blay pi baro bat sajisin ngapdiang sing bhai pi sha kaniga New Trap Records channel. Ka jingjia ya ki Kristen na kapor sha kapor bat menta sngap sakawai ka jingjia ya ki Kristen ha West Bengal, Eastern India. Adin ka samoy election ha West Bengal ki reungit Kristen ki la karpat ban bu jingduai halor ka jingcha leben sha pan pra ki ying mane Kristen ki jingya lang bat ki ying Kristen ki reungit Kristen ki la ongru ba ki ying mane ni jingi seng ki la sha pan senge bat ki Bible la sha kni ki ding phna la pan pra bat ki jaka maniru la penjat pan pralut baro bat don na ki pastor bat ki reungit ki la sha sha bom ka don ka woi ka riu kan thei ka la sha berngem bat sha dawa ba ka dai ban e no ya ka jingi Kristen jongka bat ban IT no ya ka jaka jongka sha ki riungi Hindu bakin shina Hindu temple ki nong yalam jong ki Kristen ru la ong ya ki bakim dai ban yasha ya ki Kristen lane ban ai mensim ya ki longyeng Kristen bat ki nong yalam Kristen ki la stang ban bu ka jing yalang ban dawai ki bor bahalor bakin buram ya ke constitution jong kari India kabala don lupa ka right to religion lane ka hok ban mane what happening kita ki jingjia ki reungai Kristen kim siam la kenrandin ki penlong ya ki jingduai bat ban perta ya ka kerting u Jesu Christ lem klem jingting kumta kin ban wanra ya ga jing chong suk chong san ha ka bakin light na ka ni ga jing sha te bat sha le don bor bat sha le bin